Ko hynmen ko para, khublei ïa phi ha kine ki sngi ba ngi dang ïa puson halor ka ktien jong U Blei ïa ka jingim jong ngi. Ba ngi pynlong ïa ka ktien ka jong U Blei ban long ka ïit khmih ïa ka jingim mynsiem ka jong ngi. Namar kata ngi ai khublei ïa phi ba lehse kat haduh mynta phi la sngewthuh kumno ba ngi lah ban ïoh na ka ktien jong U Blei ïa kiei kiei kiba ïadei ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ha kane ka sngi ngi shim na ka shithi sha ki Hebru lynnong kaba 3, dkhot kaba 13, kaba ong kumne. To ïa pynshlur markylliang man ka sngi, katba ka mynta ka sngi ka dang don. Kumta ba yn ym don mano mano na phi uban pyneh da ka jingshukor ka pop. Ko hynmen ko para, kane ka shithi sha ki Hebru ka long kaba shai ban ïa pynshlur markylliang man ka sngi. To ngin ïa peit ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingleh jong ngi. Hato ngi ïa pynshlur markylliang ïa ki bahaïing hasem, ki para bangeit, ki paralok, da kiei kiei kiba bha, ne ngi pynshlur ïa ki ba kin leh ïa kiei kiei kiba sniew? Ngi ai buit ïa ki ban long kiba sniew kumba ngi ïa lade ngi long. Ngi ai buit ïa ki ban leh ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka hukum jong U Blei bad ïa ka jingïeit ïa la u para marjan. Ne hato ngi la ïalam ïa ki para briew ban lait na ka pop? Kane ka ktien, kane ka dkhot, ka khot, ka wer ïa ngi, ym ban ïalam ïa kiwei sha ka jingbakla. Ka jingïalam ïa kiwei ki para briew sha ka jingbakla ka dei ka pop. Te na kane ka daw ba ïa kane ka shithi la thoh ban ïalam lane ban ïa kyntu markylliang, ban ïa pynshlur markylliang. Ym dei teng teng, hynrei man ka sngi, katba ka mynta ka sngi ka dang don. Kaba mut kumba ha phareng ïa ong, make hay while still the sun shines. Mut katba kane ka por ka dang don, na ka bynta jong ngi ba ngin pynbha ïa la ka jong ka jingim bad ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei, bad ban ïarap lem ïa kiwei ruh ban ïa don jingïadei bad U Blei, katba ka dang long ka mynta ka sngi, ngin ïa pynshlur markylliang man ka sngi ban leit phai sha U Blei. Te namar kata, kane ruh ka dei kawei ka jingthmu jong kane ka channel, ka Amen Channel, u daw ban ngeit, ka mut U Jisu. Ka dei ka jingïalap shaphang ka jingkhot jong ka jingïalap jong U Jisu. Kumba ngi shem ha ka gospel ka kum u Markus lynnong 1 dkhot 15, ha kaba U Jisu u khot u wer ïa ki briew baroh kiba ïohsngew ïa u bad kiban sa ïohsngew ïa u hadien lyngba jong ki apostol sha ka jingkylla kaba mut sha ka jingleit phai sha ïing U Kpa. Te namar kata, te to ngin ïarap markylliang ban pynbha ïa ka jong ka jingïadei bad U Blei. Namar ka pop ka dei kata kaba pynjngai ïa ngi na U Blei, kaba pynkhlad ïa ngi na U Blei. Ka jingim kaba don ha ka jingkhlad na U Blei ka long ka jingim kaba kordit, ka jingim kaba dap da ka jingkyrïat bniat bad ka jingsat slang. Te namar kata, to ngin ïa pynshlur kein markylliang. Te na ka bynta jong kito ki briew kiba ïa pynshlur markylliang, kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong, ka shithi jong u Jakob ka ong kumne, ka lynnong kaba 5. Ka ong kumne, lynnong ba 5 dkhot kaba 20. To kynmaw ba uta uba la pynphai biang ïa u nongpop na ka lynti ba bakla, un pynim ïa la ka mynsiem na ka jingïap, bad un ïoh map bun byllien bah ki pop. Te kaei ka jingmyntoi na ka bynta ka mynsiem jong ngi haba ngi ïalam bad ïa pynshlur kylliang ban kiar na ka pop? ngi ïa lade ngin ïoh jingmap ïa byllion bah ki pop. Ïa bun byllion ki pop ngin ïoh jingmap. Ngin ym ïalam tang ïa ki para briew na ka jingbakla sha ka jingïasuk bad U Blei bad pynkiar ïa ki na ka pop, hynrei ïa lade ruh ngi ïoh jingmap ïa bun byllion bah ki pop. Nangta sa kawei pat ka dkhot na ka shithi jong Jakob hi, ka lynnong kaba 4 dkhot ba 17 ka ong kumno. Haba u briew u tip ïa kaei kaba bha ban leh bad um leh, u leh pop. Sa shisien nga ong, haba u briew u tip ïa kaei kaba bha ban leh bad um leh ïa ka, u leh pop. Te haba ngi tip ba ka dei ka kamram jong ngi kum ban pyndep ïa kata hukum jong U Blei ba ong ban ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade hi. Bad ngim shym la ïa pynshlur markylliang ban mih na ka jingsniew ne ka jingbymman sha ka jingbha. Haba ngi tip ba ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ban leh kumta, hynrei ngim leh, kata ka long ka pop ïa ngi. Te ngi hap ban pan map na U Blei na ka bynta ka jingbym pynshlur jong ngi para briew, ka jingbym pynkiar lane ïalam noh na ki para briew na ka pop sha ka jingkhuid. Bad haba ngi tip ba ngi dei ban leh bha hynrei ngim leh, kane ka long ka pop. Te namar kata mynta ka sngi to ngin ïa puson ha lade shimet shimet. Ngin ïa duriap ha lade shimet shimet lyngba jong kine ki lai tylli ki dkhot jong ka ktien ka jong U Blei na ki shithi, ka shithi sha ki Hebru bad ka shithi jong u Jakob. Ïa kaba ngi donkam ban duriap lyngba jong kine ki lai tylli ki dkhot ïa la ka jong ka mynsiem. Khnang ba ngin dup long kiba bit dor na ka bynta jong U Blei. Bad haba ngi don ïa ki pop, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kan ym wan shong ha ka jingim ka jong ngi. Te namar kata to ngin ïa peit thuh ïa la ka jong ka rukom leh, ïa la ka rukom im, ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong ngi, hato ka long ne em kaba pdiang hun ha khmat jong U Trai. Te namar kata, katba ka mynta ka sngi ka dang don, to ngin ïa pynshlur markylliang ban leh ïa kiei kiei kiba bha. To U Trai un kyrkhu ïa ngi, un ïarap ïa ngi, khamtam lyngba jong U Mynsiem Bakhuid uba ngi la ïoh lyngba ka jingngeit jong ngi ha U Jisu bad ha ka baptisma. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.